Kajing sawa ka was ngau syirkhai jung ki tang sulai. Mat khamdam kajing lenyar jung ki brio. Kabarja hagwai ka hall hapkala penlong ya ka concert apo nong ba Moscow. Kini kala jam menin kamit anong ba jung ka Russia. Hakaba ki riule no ki braking atyar ha. Kila hiarthma kendit ya goi ke jaka kat ba kadang long concert hanong ba Moscow. Ki kubon apo Russia ki thu makambah nrupungut ki brio kila yam. Mat ki spangot ki pat kila mensau. Hakamba sound sangut ki riule no. Kila hiarthma hakane ke jaka ka ba dap ma ki brio haswa senang ko concert. Hadin pada dap man set yap ki brio le thu begini ki leno kila thang sendon ya kani ka hall ko don apreng jokanong ba Moscow. Kini ke jeng hiarthma ki leno ya ka Russia kala jaru akapor ba ka Russia kala don apreng katma persya ya ka Ukraine. Nakala ka Ukraine kala kentaj ba kadang keti ya kani ke jingja ban hiarthma ya kani ka jaka balong concert. Hendai kila patai kubor ki bala mi na kategori ki le thu badai ki leno ISIS ki bala kam ba kadang keti hakani ke jing hiarthma na ne ke jing set yap ya ki brio hakani ke jaka balong concert apa Russia. Om chimna mentep laki si pilot ki prikle yakam ne em ne kini ki rule no andai ki khubor ki thu wa don da pening ka tu anengot kini ki le no ki bala ya phat no na ka tai ki jaka.